Parlo baro ni kong eng ai khub le ye phi ki ba pe ikini ko video ngadon hang ne man ta bat phi ban pen kan mau sha phang ki por ki ba de pan ya le ti te pe ikini ko video le se hadin lo phila de ban pen kala ban pen ba be biang ye phi sa shi sen halwar kan ka video le kot ka cha kopor khna kopor sngpha amdan shu kain ba kum ma pha phalong shisha por ba kordor amdan bala banyan ujor manla ka sngi ngi ya le kai ngi ya imda ka ret jakai ngi ya long kmi ngi ya long kpa ngi sngo kumba ka long shisha teng teng ya yam teng teng yar ki kumne ngi im manla ka sngi shibet ya e shibet ya shon do not brunar kam yo ban pon habale kai parakna ban bam ga jabun singam ko ban yo le kai parakna jingtan baro kensan kaja habale kai parakna la khot imei ngayai sala imei yo I bangam le yeng hala ka kti ira tude amdan snusi amdan kuslai tang jing snupha kat sha ba phai amdan thlit ban ba tai don jinglong kordor nasdang hakon sashi sen pat ban long akwa bangan long biang kum ukna tang ba ka por yang akam sha bangan long sa kum ukna publi shibon ma phila pe yekene ko video uble nang ka khu ye phi ngai phikan ma yi ke ba ro ba phla de ban le ha ka por khna publi shibon